Jingpule na kitab beningkong o Samuel, kalendong ka bakhandai kat khot iway hadu saw, kat ninyo hadu kat khandai bat kalendong ka ba shipo kat khot iway. Tadan hapdeng ki Benjamin, uway ubriw u bakarteng u Kish, ukun u Abel, ukun u Zeror, ukun u Berorat, ukun u Epia, uday u Benjamin bat u badan spa artan, une uladan ukun u bakarteng u Sol, usamla ubabhabriyo. Hapdeng ki Israel omdan briyo ubabhabriyo kum ma'u na terpeng sheneng ukham jrong banya kino ki briyo. Lajaba ki kada ukish ukpa jong usol ki laja kumta ukish ulaong ha usol ukhun jong u. Yalam uway usyak ribat me yang khilit wat ya ki kada. Di kila syang keleng kerilum Ephraim kila yait leng ba keri Shalisha, Henry Kim Shem Yiki. Nangta kila poi, Sha kari Shalim, Hangta Ru Kim Don. Kila yait langba kari Benjamin, Henry Kim Shem Satya Yiki. Haba u Samuel ula yoi ya usol, utrai ula yathu iu. Dei uni ubriu, bangala yathu ipi. Dei ma'u uban sa sensyar ya upat jonga. Di usol ulen shajan u Samuel haga kerdap bad sngubhase yathu yanga ha ay kaying unong yo I lupa. U Samuel ula jubab ya usol ngaday mga unong yo I lupa kilat syakmat syaka jaka kenjang menta kasngi pin yabam bat nga bat enda minstep ngan sasya bapinlit no bat ngan saya tu artat baru kat badan haga jimut jompi. Te u Samuel ula shimshi tendong ka umpnyang bat ula the halor ka kli jong usol bat ula do yu uong. Utrai u pensle epi banlong usiem halor upat Israel. Pin sa sensyar halor upat utrai bat pin sa penlat yaki na kakti kinongshun jong ki baro saudang. Kani kan salong kadak yapi bau try ula pensle epi banlong siem halor ka hok ken ti jong u ktien jong u try kasam arphuai kat khot iwe hadu Henry usiem u risa kamen a try pamela shan bor yu haga jingjob pamela ai kat no ushat kamen mila ay yu kat bakwa kado no jung mila wantan yu da ki jingker ku ki bakraw halor ka kli jung mila pinpong ka pangsnger ksiar laban ka jing na me te mila ay yu ka jing ka bajalan ki sngi ki bashi junam da ka jingirap jung me ula kraw buram te shisha junam menthe jingker ku halor jung ba medan bat usguk men shikat day. Ka gospel kat kum Marcos kalandong ka baar kad khot khat lai hadu khat inyo. U Jisu ula letpai biang sharot kawa Galili. Upat berlin ula wan shu bat ula stang panhika yaki. Kad ba unang yad ula yoi ya ulebi ukhun u Alpius ba usyong hag ying krong musur jung Ujisu ula ong hau, tu buat yanga, ulebi ula yeng join bat ula buat yu. Kam hadien haba usyong bam hayeng ulebi, bun kinong krong musur, bat kinong pop kilaya syong lang bat ujisu, bat kisenran jung kilaya don shibun kibay buat yu, haba kistat a, kibala long, na kiparisi kilaya yui ba ujisu ya bam lang, bat kini kiriu bian bat kinongkrong musur kila kili ya kisenran jung Malaysia uyabam lang bat kinongkrong musur bat kinongpom ujisu ulayo sngotiak iki bat ulapai ktien kibokoit bakya kimdun kam ya unong penkya Henry tanggi bapangkin ngamshem lawan bat khot iki bahok Henry ya ki bapom ka gospel jong utrai